Ka Jingtip halor ka World Cup. Nga pediang supai pi sya ka YouTube channel umpoli jing start ka channel ka baai Jingtip ya pi halor bon ki phang. Ka ICC One Day International Men's Cricket World Cup arajar arpulai kan sedang nadu ka santrek u Oktober arajar arpulai ha India. Ka game ka Baningkong kan long ha ka stadium ka bahetam ha ka Perthai ka Narendra Modi Stadium ka badan ha Ahmedabad Gujarat. Kadai ka stadium ka barim. But ka bala taybiang bala play house nem arajar arpuway. Kangiam hado shilak lai pusaw hajar kinong yepet kai. Kajing yakun ka Baningkong kan long haparing ka England persya ya ka New Zealand ha ka santrek ha ka por prashiteng menmen. Kanay ka World Cup kanay ka World Cup ka bakat lai. Ka World Cup ka Baningkong kala long house nem ka kanday spa nyo pesan ha England. Kindan shpotli kiri ki banya kun ha kani ka World Cup. Kita kilong ka India, Australia, Afghanistan, Bangladesh, England, New Zealand, Netherlands, Pakistan, Sri Lanka, bat ka South Africa. Kindan South Pratli ki jingeli ka ki bakentop ya South Santli ki match artli ki semi-final, bat ka final match ka banlong ha ka kandai tereg u November. Onyele kaya ki match ha shpotli ki jaka ha kaleng kari India. Kata ha Ahmedabad, Bangalore, Chennai, Delhi, Dharamshala, Hyderabad, Kolkata, Lucknow, Mumbai bat Pune. Ha India ka cricket kalong ka way na ki sports ka ba ki pre ki juice ngo tenat ba. Nadu bami ka T20 bat IPL ka cricket ka lanang kham kiu ha kari jila ka jongi. Kari ke bala job bon sin ya ka World Cup kadai ka Australia. Kala job hadu sansin bakan thop ya ka hat-trick. Ka Australia kala job house nem ka kandai spa prapanyo ka kandai spa kandai kandai arajar lai arajar nyo bat arajar katsan. Ka West Indies bat ka India kila job ya ka World Cup mar arsin. Ka West Indies kala job house nem ka kandai spa nyo pusan bat house nem ka kandai spa nyo pukandai. Ka India kala job house nem ka kandai spa prapulai ha lots habo ka jingelam jong u couple Dave uba long u captain. Kala job yang house nem arajar katway habo ka jingelam u Mahendra Singh Dhoni. Lai dali kiri kila job ya ka World Cup marshisin. Ka Pakistan kala job house nem ka kandai spa kandai puar. Ka Sri Lanka kala job house nem ka kandai spa kandai punrio, but ka England kala job house nem arajar kat kandai. Ya ka World Cup minchwa laju pelong bay tang ha England, but laju lekai hadu 60 overs. Nadu usnem ka kandai spa prapunyo, las dang penyelekai ya ka World Cup shabar jongkari England ru. But la penduna ya ki overs nakan riu pau syaka 50 overs. Hadu usnem ka kandai spa prapnyo ki players ki pong bet tang ka uniform barong le. Day house nem ka kandai spa kandai puar bala ailat ban pong da ki jersey bun rong. Ya ka India ki chuong men in blues namar ka uniform jong ka India ka day ka barong blue. Uboda ubakamay wicket bun tam uday unong ile ka Australia Glenn McGrath ula yo khur hadu nyopu way wickets na live nightly ki jingele kai. Ya ka score ka bahetam ha ka World Cup latiet da ka Australia house nem 8,000 khatsan. Persya ya ka Afghanistan ka Australia ka latiet hadu salspa khat nyaw runs. Ka high score ka baarpat latiet da ka India house nem 8,000 nyaw. Persya ya ka Bermuda ka India latiet hadu salspa khat lai run. Ka score ka baduna tam ha ka World Cup day balatiet da ka Canada persya ya ka Sri Lanka house nem 8,000 lai ka Canada kala bantiet tang lai punriu runs. U top scorer ha ka World Cup uday u Martin Guptal ka New Zealand. U latiet hadu arspa lai punyo run persya ya ka West Indies house nem 8,000 katsan. U Sachin Tendulkar u Baju Hodgson
master blaster, uday batsman, baka mai bone kiran, tang hakawe ka World Cup. Ulatiet hado an real spa new hulai runs, haka World Cup, house name arajar lai. Udairu player, ubala yo bone kanam, man of the match, haka World Cup. Ula yo man of the match, hado kandaisian na sabsantli ki match ba uya lekai, hakan real ki World Cup. Vivian Richard, captain barim ka West Indies, ulaya khunru, ya ka Football World Cup qualifier, house name ka kandai spa nyopusao. Ka Elias Perry, ka day ka cricketer but footballer, kaya le ya ka Women's Cricket World Cup, house name arajar kandai, but kalaya le ya ka Women's Football World Cup, house name arajar khatway. Chris Gale, jangka West Indies, uday batsman balatiet buntli ki-6 haka World Cup. Gale ulatiet South Kandai ki-6 na live South League match. Haman ka World Cup kindan bet ki record bashna thamai. Minta ka kantiru lese kindan. Ngikit baka India kan job biang sashisian ya ka World Cup, hapo ka jingelam jong captain Rohit Sharma. Ti parlong ngangit bapilayo kato kaniye ki Jingtip hakabaya day bat ka Cricket World Cup. Kublay shibun ya ka por ka jongpi, but snobha like but subscribe ya ka channel. Kublay shibun.